Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai pi baro penampai ke Batesi TV, ni penang sebai pi Syekh Khubor hakimat kimat. Ni kau ni syabani pasha Syekh Khubor na Kylleng kibenta jong ka Jylla. Kamed yap ka balalap ha ka step jong ka lasni ublai. Ka Tarik Jylliew aja pesan la pentikna. Ba ka de ka med yap jong Raja Raghuvanshi unong jong kai ubana Madhya Pradesh. Ka jingla wan pentikna ka de lingba ka jingdon jong ka tatu ha ka kti jong Kibah yang asem ringkat ki majistor kila don ha ka zaka balalap ya ka med yap hajan wei saudong. Bat ka jingwan saya ka Sonal Raghuvanshi kadangnya syaka. Deputy Commissioner but Chairman Jongka District Disaster Management Authority Jongka West Jylliew District u Abhinav Kumar Singh IAS ulapenmi ya ka hukum badeban khangnut no ya barok ki jaka jngok kai hakathan West Jylliew Hills namar ka jinglong jingman ka sunbeneng kamlong ka basngan ban lek kai shiki jaka jngok kai kini ka hukum kan trikam tat hadu banda penbena da kumaipan hapdeng ka jingther ula balap sanru ki officer jongka tanat badikmi ya ka jingkhu jingsuba ka bam kadi kila lek benjurup kensan ya kidukan dido hayau laim khra Bat shem da lagi jong ki kman ba ki nong yau ki durut ban kamai jakpo hala ka kam di jong ki. Kabas ngausi ka long ba hagni ka por jong ka jingjurup bala senran lang ru da president jong ka laim khra market ba president ka seng samla laim khra kumju ru ki pulit jong ka laim khra police beat house ki officer ka tanat food safety kilalap kumba arpau kilo ka do siar ka bala smah pun. Kumta marmar lakhot ikibrio jong ka Shillong Municipal Board banwan shimtino ya ka do bala smah bat ban bret no. Ka achik conscious holistically integrated grima kalapha da ka dorkhas shaulat ka Jylla UCH Vijaya Shankar halo ka jingdawa ban penmena winter capital ya ka nong ba tura khnang ba ka jingpentu iki song penroi kan long mar kumju harilum garu kumba kalong hakiwei pat ki benta jong ka Jylla Meghalaya. Haka jeng krem kila Pyrthei Khubor haka Tarik Jylliew aja apusan. Kino yalam jong ka seng kila dawa ya ka sarkar bahkan penbenano ya ka tura kum ka winter capital. Bandang penkendria no kendiat pakendiat iki tena trikam syatura ban pentrikam no ya ka yingsa jong ulat ka Jylla hatura bat ban shenano ya ka winter assembly hatura ban nalor kata ka kenhun ka dawaru ya ka sarkar ban bu no ya ka bench jong ka ying bishar high court hatura. Kajing thea jong ulap ba ubajur ha East Jylliew District ha ka Tarik Jylliew arja apusan kalawan ra ya ka jingtua khando ha surok ba National Highway 6 ha Kylleng ha ka ba ki kali ki baya lingba na kani ka surok kilangan ha ka dhen kali namar ba kimla shu ban ya lingba na ka daw pa ka khando kti ber ki mau ki ba he kila khang lanti ya ka surok ha ka janmi jong ka singi ublai ka Tarik Jylliew aja apusan kaladon ka jingja accident halat umroi sharum jong ka flyover But hakani ka jingja accident ka scooty kala tendra ya ka scooter ka badan your registration number ML not san C R lai iwe ka banya daw thamai bor rapsang ubana la palang ka scooty ka dei ka blanya daw Jerry Shilla ubana umsning but ha ka scooty udan sa way pat uba shonglang bat Henry Mariaja kani ka jingja accident uparlok jong Jerry ula petkrat no penban Kibrio ki bayoi dala ki jong ki khamat kilai thu baka scooty ento kadai ka badan your registration number ML not san EE kadai ka barong stem baro arngot ki nong nya kila mensau bala penkit iki shanong po civil hospital bat ya ka scooter latan no sha yang police station Umitri ba ka Jylla konrat kong kalsangma haka Tarik Jylliew aja apusan ulah hiar jurip ya ka madan yelek kai football jong ka Shillong Sports Association khnang mentip iki jingduna ki barang donkam ban shna penbha ya ka madan na ka benta ka jingpen kre ya ka National Games ka ban salong haka ni ka Jylla Meghalaya house name arhajar arpunyo ya umitri ba la senran lang do president ka SSA uba bante dor lengdo ubalong ru MLA kentup ru ikinong kitkam jong ka SSA bat ki wei Ka Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit ha ka laikway tri jemang aja apusan lingba ka general election kala penthama yekinong kitkam na ka benta ka samoy trikam jong usnem araja apusan aja apupra ha ka jingalang ka balong ha Bishop Hall Nongsan lai shimenta daki unit baki circle jong ka seng na Kylleng district Karibhoy Youth Federation Western Zone hapo ka jingalam jong president uba Rishan Nongtri kila lek pinsngau hakmat principal in charge ka patar khama government higher secondary school halor ki babun ki jingduna hapo ka school hadian pala yo ka jingut jingnam na ki patba ye ki jingduna ki babun hapo jong ka school ka jingshna yaw senutam ni umwat sa nam hatura
kan sedang no shen hadian baka sorka Jylla kaladeban menjur ya ka detail project report lai thu chairman ka committee on preservation of Garo culture and heritage Marcus and Marak ubelong ru menteri ka sorka Jylla kini bakilong ki Khubor na kalengki benta jongkari Kidukan sam khaw rashan ha Gujarat kila khanglun naduk ka shitri Jylliew namar ba kinong sam khaw rashan ki pelong jing hi ha borok ka ke Jylla ban persha ya ka jingwan ra ka sarkar ka EKYC na ka benta kinong yo khaw lingba ka ni ka jing hi da ki hajar ngut ki ba ki baduk kimshim la yo khaw kaseng Gujarat Fair Price Shop and Kerosene License Holders Association kala pelong ya ka jing hi da ka bakam ba ka ni ka jingle chong ka sarkar kala penjinjar yaki namar ba haki chaka nongkendong kam ya ha ban le da ka ni ka digital system habarok we ke Jylla Gujarat ki don kumba khatsan hajar tali ki dukan sam khaw rashan usumbut menteri ramba ka Bihar Samrat Chowdhury ula penshai ba ka jinga penben ban sam constituency hapdeng ki seng ki badan ha ka NDA na ka banta ka election assembly ha Bihar kan shong ha ka jing penben jong kinong yalam ka BJP na Delhi uong ba kimi bun ki jinga kran halor ka ni ka jinga penben ban sam constituency hande ka BJP ka e ha kinong yalam jong ka kumnukin rai Laingut ki sipai kila yap at sangut la mensaw na marka jingtua khando haktem sipai ha chetan ka bahab halalchen district jong ka Sikkim kani ka jingja kala ja ha ka met jong ka sngi ublei ha ka pot nyo pichi ki pulit ka Delhi kila kam yo head constable jong ki hi na marba utu san phaulak tingka ka pisa bar ki ksiar na kudam jong ki pulen ki badai ki bala yo kurup na kirunar u head constable bala tu ikini ki tiar udai bala tip kerteng kum krushi utu ikini ki tian na special cell malkhana ka badan halud hi Alap yakani ka jingtu jong u de lingba ka CCTV. Unong alam ka sang Congress Rahul Gandhi ulalay ben kerpat ya ka Jharkhand High Court bakan wengno ya ka non bailable warrant ka bala penmi persaya u halor ka case ka baya day house nam asa khat phra halor ki jingkno ba ukren tomet ya president ka BJP ha ka tu ka por u Amit Shah. Ki school sarkar ba ki school shimet ha Mizoram kila khang mentala laisngi lenter na ka da ko jingther ula ba bar ka jingai biteng ka jingtua khando hakeleng ki benta jong ka Mizoram. Kiskul ha Mizoram kila khang na duk ka arp khandai trik ujumang bat angai piteng hadu mentaru hadu menta ki don riungut ki briek balayam na kada ko jingtua khando ha Mizoram ka jingshlei ha Assam ka dangai piteng ha ki benta ba pher jong ka Assam na kada ko jingther jong Islam ka Kachar district ka deka district ka ba shakta tam na baro ha ka ba ki don de ki langut ki nong shong shnong ki ba shakta ki wei pa ki district ki ba kham shakta ki kintup ya ka Sri Bhumi bat ka Nagaon district Kini bakilong Khubor na kaleng kiri ka Pyrthei. Ukoral na roki kurtong shimen bayo ka jinggershan na kaseng kabadan hakalang persya ka Law and Justice Party ula job ya ka election president Jongkari Poland. Una roki ula yo san popon prapkrai persen ka vote katba ukurtong kalyang persensyar u Rafael Trakoski na ka seng Civic Coalition ula yo sab khandai 0.5% ka vote. Una roki yun shimti ya ka kam president na u Andres Duda hau nailar mentausnem. Ke Israel kala pelai Khubor bakala la beset Pyrthei ya ki misail bala siat na Yemen. Kalau ong bau misail u dei bala thau bet ban siat Pyrthei ya ka Ben Gurion Airport. Ka Kylleng sun ka bala pensenge shwa shipor ka jingtri kam jongka na marka jingdon jingma na ka jingsha herthma. Ka Houthi na Yemen kala kam bakade Makkah ka ba le ya ka ni kam. Ke Ukraine kala kam bakala yo ban set Pyrthei hakitem shipai sun jong Russia. Ka Ukraine ka thmu ban herthma yaki chaka baki shipai Russia ki pelang yaki ling sun ya pom jongki. Kala pelait ru yak video ka ba pen I ya ka jing Pyrthei jong kitem ki shipai sun ha Belaya ka badan ha Siberia. Henry ka Russia hadu mentaru kampat pelait Khubor laka jingkam jong ka Ukraine ka dei am ka bashisha. Bungut ki briuk la mensaw ha ka jing herthma ki runar ha Boulder ha Colorado. Ki pulit ka Boulder kla pentip bakla yo bun tili ki phone calls ki ba pentip ya ka ni ka jingja kabala ja ha ka por shi baje shiteng am singi. Haba ki pulit kla poi ha ka tiga jaka kla lab ba udon we ubriu ubayeng pat ubabat da ubilor hakti. La suba ba uta ubriu la kawang bun tili ki bilor ha ka ba kla don bungut ki briu ki bala pedungding. Ka Supreme Court Jongkari Bangladesh kala hukum pada ban Ethiopiang ya ka Jamaat Islami kum ka sengsan Pyrthei. Lashim ya ka nikarai hadin baki nong yalam jong ka nikaseng kia kun ha Supreme Court hadin bakla sya rai penrem ha ka High Court.
Ka Supreme Court kala hukum ya ka Election Commission ba ka dei ben Pentri kamno mador ya ka di ka hukum henrei kam sham la ka daupat syapang ka simbol la dang la ni aman pendan kam. Ukertong ka Democratic Party uli J Myung bat ukertong jong ka People Power Party u Kim Moon Su kinya kenduk lang hanong ba siul shisni shwa ka singi thabut ka banlong haka lai Tarik Jylliew aja pesan. Kini ka jing kenduk jongki kalong hadien ba kila pendem ya ka jingalap election bakhat du jongki. Ka South Korea kan pha kumba lai pho hajar lut ki pulit haki polling station beper na ka benta ka jingpen kre ya ka election president ka banlong haka lai Tarik Jylliew aja pesan. Kidon khat saw hajar arspa khandai pesan tili ki polling station habarok kani ka election. Ka Hamas klapen pau ba kalong ka bala kre banyak keren banyak penben berka Israel na ka benta ban sange yasian. Ka Hamas klapen pau ru ya ka jing dokumen namar ba ka Qatar berka Egypt kila shim ya ka benta banwan ra ya ka dinga jing keren ya penben. Haduk menta ru kampat shim dan kenu ka jing pentikna na ka liang ka Israel halo kani ka jing terwa sange yasian. La pelong ya ka jing rakhe ya ka Indian Arrival Day da ka Indian High Commission ha Nelson Island jongkri Trinidad and Tobago. Bala rakhe ya ka jing dap shispa praposnam jong ka jingwan kinong India ha ka tekeri. Kani ka jing rakhe kalong ha ka singi ublei ka ba kalong ha ka singi ublei ka banwan but yashimenta de ki sarkar jong ka tekeri na lor ka jingdan lang jong kinong ya lam na kar India. Kitu kilong Khubor hakimat menta singi kuble.